Kaseng Riboy Area Welfare Association kabadai ka kenhun 3 months ngubha bat kabajuyele ban kentiu ya ki babun kilong ying longsem da kabayarap ban penseng kam sengjam bat aikam de yaki da kabayarap hikai bakin nang kumno ban 3 ban kata yaki kam lajong ki bapnim jakpo yala de bat yala ka ying kasem. Kane kaseng hapo ka jingalam jong uba Obi Rani kumu presiden, uba S Changdiar kumu secretary, ringkat ru bat kiwe kinong kitkam ki bajutre shidrem hapo kane kaseng. Kane kaseng ka donru ka wei ka school ka ba kala penyaj, ka bala ai kerteng ka Sati Raja Memorial Secondary School Rawah. Ka bala sedang ban penyaj ya kane ka school, nadu usnem Rajar Sau, ka bala sedang nengkong tang ha ka kelas nursery. Kumba kalong hadu menta, kane ka school kalalong ka wei ka school ka bakiu state bha, bat menta kaladon hadu kelas 10, bat ki khna ki bapule ha kane ka school, kila yoru ban apyar ha ki exam matric na kane ka school. Labu ru ya ka school igno, kaba ki nohikai ki bompat biang ka kerdan pule ha ki snem ki baladem, kiwan ban pendep ya ka jing pule jongki ha kane ka school. Ha kate ka jaka ka balabu ban penlong ya kate ka silam ai jinghikai ya baro kat ki bakwa ban wan training, kumno ban chana asyar, shenaranga dausi bakle lang bat ka khndo, ubala jukhot kum bambu charcoal, menta ka snem, kane ka seng kala persyang ru, ban hikai kumno ban bu ya ka lung rencong. Bagi senai kene kalau song kitiar ki penon kam ne ku menglayu i ki ban kong ki dikse ki menglayu ban senai ka kum ki payama ki ban scam ban pensong ya kene ka kho nang ta kislah slakai ki mengyo ban tiar sodong ya kene kanang ba ka tu ka mengyo ban thap ya kulung kanang ba ka tu kulung kanang hap surut bat kum juro ki Yimdan kam mente iki daki telai en rigi pen kam iki tang daki 3 baki dulu ban te ban penstiam bat kiare kene ka kho bapi thep ya ka lung hang te hapo ke de ka ki item ki bapi thep lang ba tu ka lung hapo jing sisa ni hang ne nyimpat don kata ka benta ka ba hadu kata bangin kata idea jengi bangin sinai ne ka dai ka sin ka banungkong ka first time ma te henrei hang ne hi ka bangi sinang ne ka dai tang ka lung sudah de bat onda ila thap ye ne kolung kum magalap tai mane baga kani kolung gadon kamban press po bat onda dap license si sim de ki mau ki bakhia ba ni ban na jrong jo kata jo kani ka pila ban mutai de hadu kumba kat no sngi lane kat no benai kabat pori ne kalung pakan kal along ban bam ban cecing chat kani te kat kum ka por de kat nang slem kata kan ba nri kat kum ka rukom ka ba lade ban pendon kam ya ka te mut sau benai ka magala di pakai ban pendon kam ka kum ke ki jajing chat la ban chat po ye ne kalung da kala along ban chat chat ta pila ban mutai kendian kum ba ngi ji mo ha ka rukom jongi sinis po boy ngi ji chat ye ne kalung ni pendon kam ya ka bangin chat bat ki do senyang pendon kam chat kutung ni pedan bangi teng-tengi habang set jingta ni ber ya kane kendiat apa jingta kada ka pelong penbang ba pen semaubi ya kutu jingta kan ba ni set kane ka jingmut ka jongi kalong ba ni penmi kane ka benta ka bangi le kane kalung ka ba khamat kade ka ba idon kata ka jing penmi nam ta ban di lan ta ka production ma nam ta ka jing yo nong hi apa jong ka seng ku jongi kan ni hang ni harawa ni snai ni kilung ni asar lung ni yakani ga yakilung ni la ni thora ki brim tu te tu da poi hane ni la sat ni ot ni kibon ki nong training ki bawan lang ki bayarap lang te bat ki ingredients so ni la ber hak ne ki kum ki posporon ki modi masala tikhalal te kisam kendung ye kim phniang te na thep ko phniang te sa nyat ki bitori e ni sabu shini ni rata ki kerteng juga ni jong ka rawa kumba kat no benai kat no tayo phi shajbu kini gi bilor ita te hapo atayo e ki dalo te dap ya dap chana kumne pade phi non kam ta hapo ka kunhun jo pine phi supply security ni tengi ni supply shabari ai ladan ki bon oda ni ayaki iya menta habang ila dep snau ni idang penam kampung area jong henry kadon pat ke diman na siweru ba lada
ngilak ban pengi bun yu kedon ke yu ke ban penyai yu ni sebaro